Ka Confederation of Meghalaya Social Organisation KOMSO ha ka jingelam u Vice Chairman uba Sambor Milingdo ubreru President ka Jaintian National Council JNC haringkat kirkhot jong JNC bar ka hinyo trap Youth Council HYC ha ka arpolai tri ulber arja arpunrio kala lej banya kendo yo Balkaren CH Marak u noilam ka Garo Statehood Movement Committee bat kumjo ru u General Secretary ka KOMSO ubala syak yang bat syasat Hajuai District Jail namar ka jingeki kan at snam Harilom Garo. Habakran sikilat pathai kubor uba Sambor mi ulaong. Bagi sin jam bala syim da sarkar jala khamtam ga jingkem ya ki nongelam jongki kunhun seng balang Garilom Garo kalan nangwan ra panban ya ke jingbam sngan bat ke jingkan at ha ka thani borok away. Ula kerpat jor ya ke sarkar jala ban syim no mardor ya ki sin jam ban wan ra ya ke sok kesan da ka basange no ke jingkem ya ki nongelam bat dekhot seng balang baper bat ban bu ha khamat ya ke jingkran bat ya snguthu jingmut ban penbet ya ki jing borok. Ang ilawan mentah kene kapo ka district jail jong ka Juai namar hadin bang ilayo jingtip baladon ke jing syakem ya kinong ilam jong ki seng balang na po Rilom Garo awe na ba syakem uday u Balkirin CH Marak u ba longru u General Secretary jong ka KOMSO da mentah kesengi na kaliang jongi kum ka KOMSO ngilawan ban kendu badi ban aiman semi bat ngilayo ru ban yakran bat idon apdeng ka met ka phat ka ba syak ka ba khlai bat ngi na kaliang ka KOMSO ngi penrem jur ya kene ka jingle jong ka sarkar ya kene ka jingkem jong ka sarkar ya kinong ilam seng balang ha ka jing shisha ki seng balang kilong kum ka sur ka jong pait ba ha ki babon ki benta bat ha kene ka kenting i ba ka jingi ki epo Garo kalong na ka benta ban yada ya ka hok jong kene girit pait lene kita ki acik tribal smok indigenous tribal namar kat kum ka kajing tumuhi jong ka sarkar India baka ai ya kane ka 6 schedule ka paragraph 20 jong ka 6 schedule kala kranshai baka 6 schedule hi ka dena benta ki lightly ki tribal areas ka Khasi Jaintia bat ka Garo Hills barkat kum ka mensem ne ka spirit hi jong ka 6 schedule non tribal don benta ya po kane ka ka 6 schedule ni hapok ki autonomous district council pat ngis ngolongo bakumno kine ki non tribal ne ki khar muslim hapok Garo Hills ki kwa ban kini ya ka hop jong ki parlok Garo ki jongi ki badai ki trai muluk hapok kato ka jaga ban ngi i ba ka sarkar ha jaka bakan khad ikran ne ki seng balang bantu kilat kilenti kumno ban yada ya ka jinglong trai jong kine ki rilom ha ka hapok Garo Hills penban kala penting pensmet kala persyang ban pensngap jarno ya kene ke sur jong ki nong snong jong ki Garo da ke bakem ya ki nong ilam seng balang bat kene ke jingkem jong ke sarkar bat ke jing pha ke jong ka ya ki shakiwe pat ki jail ki boran po ke jalak Meghalaya kadang ke bashalandet bagi kwa ba ke sarkar bakan senge no mardor kene ke jingkem ya ki nong ilam seng balang bat bakan khot no iki syaka met jong ka jingi kran krang ba ka jingsuk hi kamwan da ka jingkem le net kamwan da ka bang isu le da ka bor da ka jingsuk ka wan leng ba ka jingi kran ka jingi sngeu thu pat kinto ru kalat kumno ban punskam ya ka ne ka jinglong ya ka kompetrekam ya ka 6 schedule we would like to send a message to our brother in Garo Hills don't lose hope we have seen the government is arresting some of the leader of the NGOs in Garo Hills we have seen the government has arrested the secretary of the KOMSO also who is from the Garo Hills and who is also acting chairman of the Garo State Movement Committee. So we want to send a message to our Garo brother. This is just like the government are trying to silence the voice of the Acik in Garo Hills. So stay united and keep on fighting for the rights of the tribal, and our brother Balkirin also has give a message through us like to tell our brother in Meghalaya to stay united and to support our brother in Garo Hills in this fight to protect the rights of the indigenous tribal. Habatin, pej bahagi kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan.
ka kot ka khia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya